Ngakwa ban yalam jingmut agani ke sengi tang halor gani ke benta. Bat ban jubab ye ke jingkeli ka bangalabu. Balai ba ubriu u jinjar hasla jong gani ke bertai. Bat balai ba ublai u syaru ba ubriu unyat lingba. Ye ke jing bat ke jing tenju. Baga ketien pareng baga ketien nongwei kiong. What is the reason? What is the purpose of people suffering on this world? Kidon katu kat neteli ki jubab ye ke bangala banwanra ye ke baga ketien ke joblei ke keren. Bade ka ba ublei ubu aga doknut jonga ka bangakwa ban pasyat ba ban sngo ha padeng jongpi yo don na padeng jongpi ki hinmen ba ki para ki jonga ki bala keli ye gani ke jingkeli balai bangingi jenjar katni hatu uta ublei yo sngo mo yangi katni ngi jenjar katni ngi kuslai katni ngi linga balai bangila duai kata ngim yo ye ke jubam lesi pila keli ye ke jingkeli hagani ke janmit ngin persang lingkot kat bala ya kaban perkhat ya ke jing shisha kabakaktin ke jong blai kadon na pring jongi kadau ke beningkong balai bau blai usha ya ubrio kadai namar bau blai ukwa ken ban tenju lani ba ong kaktin nongwei ukwa ban put yangi into a test ban tenju yanga bat yapi ngaken mau kaktin ke jong blai ke kitab Deuteronomy kalenong ka bapra ke khot ka baar kumno bau blai uong ye kun Israel hatu pimshim ken mau mo pila kelet no ya ga ei ka bamanga ublai ngalale ha padeng jongpi nadu kapor jonggari Egypt kayeng jong ke jinglong brau bat om tang hangta pilamat pilayoi ya ga kti ke jonga Hagaba pia ling baka duriau ke basau kita gi nongshun ke jongpi kila jano nagakmat jongpi bat pimshim la yo isu ye ki haga jing im ke jongpi bat pilayat ling baka duriau ke basau bat apdeng jong kata ga riklau jong ke jing do jing kerman pilay yo mat ye ga kti ke jong blai ban menta pidon hang ni hatu pila kelet mo ya ka ei ka ba ublai ulale ha ga jing im ga jonga ba ga jongpi ke henmen ba ki para ki jonga balai ma phi bat manga kum ki banget ki babut yu jisu ngimat di ki jing jinjar ngimat di ki ummat thang ka singkli jongi ka dab ba ka ji di ki ummat ki jongi tai namar ba ublai ukwa ban tenju ya nga bat ya pi bat kum no ngile ha ga ba kum ka de kapor lani kumno ngi respon ngi react haga bakum kata kapor kata ka dika daw ka baningkong ka ba ublay usha yo brio banya lingba kini ke jing tenju kawai ke nuksa pinyo i ke jing im ke jong Joseph tin ke jong ublay ka kitab Genesis kalenong nadu ka ba lai pokandai hadu ka ba sau powai pinyo i ke tu ka benta na ka tin ke jong ublay ka bangin num don por ye ke ban puli ba ban yathu ru apeng jongpi ye ke dekon pila ban puli he ga yeng ga ba pipidon pinyo i ye ga jing im ga jong u pila ban ong ba u shimla deserve la ne kam shimla don kanu ka ba penlong ye u ba u don hok ban yo ye ga tu ga jing sha ba ga jing mat ga jong u ha ga jing im ga ba man la ga sngi shimla le ye ga no ka pop ula shadi ha ki henmen kila thmu ye u ban penyam henry kila dino ye u kum umrao ba ula poi ha ga yeng ga jong Potifar shimla le ye ka pop pitep ye kata bagak tin ke jong blai ke tu pila ban ong kumnu udon hong ban yo ye kata u blai udon ye ka plan na gam da jong u ka ban test ye u react kumnu ha ga bakum ga de kapor ba dia pi ba dia ngaru ka ei garai ba ka jubab ga jongi ha bangi mat ye ke jing hatong yong trai ngan sno tang hame ne ngan len no yo trai ngilai keren men syam tayo kita ki riu start ki riu krau perkhan ka baki ong ha ga tin nong wei kita ki inteleng bat la ong baki nong thok ki ong ko mengila ong men syam tayo badai kan ni ka wei ne ki jing ka ba pelong ye ki ni ki brio bakin jingai no blai dai ki ni ki jing ka baki kim la ban sngo thu kim persang ru ye ka ban sngo thu kim persang ban wat ye ka daw ki shu ong bai bau blai dan blai kwa ban tenju ye pi blai kwa haduk kat nu phila ban sha bat haduk kat nu phila ban ngej ba ban shan yau kalong ka ban ning kong kabar tin ka jong blai ka ong ada puli ke kitab jauh Jeremiah kalenong ka bakat henriu ka dekot ka ba arpuai ka ong ye kini ki kentin hakmi ngan pentip haki
hakani kasisien ngan pentip ken haki ya kakti ke jonga bat ya kabor jonga bakin tip baka kerteng jonga kalong u Jehova uta kadika kintin kaba ublay uong yo Jeremiah baka daw kaba ar balay ba ublay usya ya ubriu ba unjinjar kalong ba ublay ukwa ban yalam ya kibriu lani ukwa ban direct ya ki ban peni le ya kani yat kum ni ban long kum ni hagapor kaba himat ya ge jing ublay ukwa ban direct lani ban yalam yangi syakajat jong ka ding pna ke jong ukwa yanga bat ya pi bangin snow tu ba pi bat manga ubriu ni day kibriu ukwa bantip banga bamapingin pla ya kata pikin mau ya kata kitab Sam ke jingrai Sam kaba ngijus yos ngobha habala pule ba ublay ong ya to ke kentien to ngap bat to tip banga ngalong ublay manga lada pipet ya ke original translation ha ke Hebrew ke kit ya ke ni ke jingmut ke ba ublay uong yus im Hezekiah habala arwai ki kun ke jau kora wong ya ke ni ke kentien tip ba me ubrio melong ubliu ubatulan admit ya kata ba melong ubatulan bat ubriu ru hagini gisngi yo I keleng hagini ka pandemic ka bala syirkai ka bala sar ya ka berthei baro kawai bat hari India ka ba it ka jongi bat ka bayar ngi kat nang mi gisngi kita ke kes kinang kiu ublei ling ba ki jingja ki bangi mat ukwa ban yalam ban direct yangi ban peni hangi kanu galenti ka bangi de banyaj Pagalinti galong bangin lej hakajat jong gading puna ke jong trai hakajat jong ublay ban ong bat ban plasyam mensim I am nothing without you ngamlong ay klem mame kata kadi daw ba kabar kabalay balay ba ublay usya yo ubrio ban mat ye jing jenjar kadaw kabalay kong kaktien ke jong ublay ke tu yengi ba ublay ukwa ban penbet yengi ukwa ban karek yengi ukwaru amtang ban penbej ukwaru bamangi kibriu ngin dipen lan ngin syanya hau bat ukwaru yangi bangin sakhiyo ukwa ban penbej ningkong ukwaru bamanga bat mapi ngin syanya teli hau peni ka perthai hagini gisngi kila persang bat ubriu kamtam haka spatsnem ka bamenta kata ka postmodernism ka bangiong kata ka postmodern era ka bangiong ka bangi yukeli jingkeli bet why kalong kumni balai kalong kumta kata ka konsep bangi keli jingkeli shibun kiai bat kani ka konsep jong kata ka pre-modernism lani ka postmodern era ka bangamut banong bau briu usubu jingkel libet ya ki ai baro haga jingim ke jongu bat tre ya ka ban ong halade bangan dipen hau blay ubaim ke henmen baki para ke jonga ka tien ke jong blay kong ka kitab jing pen paulai ke lenong kat khandai ke rekod kat ya ki banga ien ngasneng bat ngasempat to ngau shit rehem namar kata bat to kella ka bambut David ruang haka sam ka basispa khat khandai ka dekot ka banyo phuai ka babha yanga bala penshitom yanga bangan dup nang ya ki an jongme ke men baki para ke jonga ubrio haka spa snem ka ba ar phuai ngan bu agak tin nong wei pinom sngo ai he is trying to play God ni persyang bangin ong halade bamanga bat mangi ni dai ki blai Dai mangi kibarai ya ka ei ka bangin le dai mangi kibarai ya ka ei ka bangin kwa dai mangi kibarai omdan manu bala ban batai utau blai bat kita ki an ke jong ukim trekam ya ga jingim ga jonga hot kata ga jing tho kalong kumta I respect ngaburom ya ga jing ong jong pi tang banga te ngam pediang kata ka dai ga jinglong jong ga ni ga juk ka bamanga bat mapi ngiem bangai ken mau ya kawai ka email ka jong wei parlok uba ien kisnem ki balalet no ha kisnem arajar khat san khat riu ka bola pha yanga ya kene ke email bagata ka content jong ka email ka ong ya kene ke kentin bauta uparlok uong doilem se yu mama jonga bangi hangtai hari Amerika kata gari ka bakrau ka spa ka krau ka burom baruong utau mama jong ubade uway na kita ki bahakmat ki riu start ki riu syampang lane ke bagi ong kita ki scientist
baka kentin kabami naki kalong bangim dan kam shu yo blay hakani ga juk kabanging im piyo iling baki kor ki bor la ki media ki ba lami ki video baki briu ki yam ki briu ki dam baki kosio badau try ya rab yangi ublay ukwa ban korek bad ublay ukwa ba manga bad mapi ngin shania hau babangin sakhi yo kawasaw balay boblay usha yang abat ya pi bangin ya lingba ya ke jing ublay uburom ya ka rai jong pi bat jonga uburom ya ka ka ba pi rai min shem tayo ngila ya kren shapang kata ka free will kata ka mon lai luit ka ba ublay u ai ya pi bat yanga haba ulatau yanga bat ya pi hakadur ka jong uhi baula banrai ya ka basniu hoi lani ba em ya ka basniu lani hoi ya ka ba ngila banong hoi na em ya ka basniu bat ya ka ba ublay uburam ya kata pitarai hak per eden hak do kapor ka banang long ka berthai hak balatau ublay pitarai tip yu adam bat ya ka em bakilabam yu tu so lani pimut dur ba ublay la mo ban kang yu adam bat ya ka em bakin ong bakin numbam yu tu so bala adong ya ki ublay ula ban kang nama ublay jongki blay baru try jongki try ula ban le ya kata ribalay le nama ruburom ya karai ka ba u adam musim ngilai keren ya kawai ka jing ya tu kana kawai ka jing ja ha kani ka tayo ka bla lek no bai wei ibriu haba la ya keren la ya selok la pen I haki la council yo I to shimse ya kani kawai ka lenti le no da kani ba pen light ni ki jing ki ban sawan handrai haba ki rai da ban le persha ya kai ka ba ki nong sharai ki ong hadien lai banai ba dien sau banai kai ka bai le ka long ba diong ha ka message ngakwa ban penyap no elade ublay uburom ya ga ka ba pi rai pi kwa ban penjot ya ga jing im ga jong pi kwa ban le kumnu ki henmen bagi para ga jonga ublay na jorong upej baru ang ngaburom ya kata ngaken mau ya ga ga jing tho ga jong wei ubriu habang puli ya ga ga kot bagada ka kot ka ba ula tho uta Paul Johnson wang ngan puli ha ga tin nong wei if God is infinitely good and infinitely powerful too, why should evil exist at all? Or why God allow evil to flourish? Uniu Paul Johnson utho baru ong ye gini gigintin. Balay ba utaw blay ubakam yaladi ba uday ublay ubakraw negi bakraw ubam dan kentin bala ban batay ublay ubalong ubakraw ba don bor balay ken ban pensange balay ba ban penduno ya kata ke jingsniu kabadon hagani ga berthai bat balai ba ka jing ya snam ka jing klumar kami kan ni uni ubriu kali ya kata pangas ngautanat ya kawai ka response bat kawai ka jing tho ka jong wei ubriu ubang itip uba lap lang lani uba contribute lang ya ka calculus habala invent ya ka utau Isaac Newton bat uta Gottfried Leibniz ngalaban bakla ya ka keno wat pinum sngowi ai ngasngau tenat ye ke jing tho ke jo uni brio bad wong ban respon lani ban jubab ye ki brio ki ba kili ye ke jing kili balai ba ke jing sniu ki roi kat ne lada ublai ulong ublai ubaim ba phila ban keliru ye kata le se ha ke janmin phila ban ong balai ba ke jing sniu ka roi kat ne la isher kai hatu utau ublai ubakrau la mo ban pensange la ne ban pendo jan ublai ula ngan ong ye pi ba uni brio ong ye gini ba ushim ye gawai ke nuksa wong lada ublay uday ban pensange yaunu unu ubriu ubashim da umau ban pu sniu yano ba ban kawang ya kata ga kali bat hangtai ban don ka accident ba ka jing yap briu ka jing snam kan don lada ukawang utau briu da umau ublay uhaban go beyond lani ban penprano ya kita ki fundamental laws ki baula thau ya ga berthai parung haban penduk no ya ka gravity ha ga bakum kata ga par bau tau mau unum day yu tau brio bau tau mau un pet shajrong lani un hap no shapo lani un pet no shanu shatai banum day ya kata kali bad ukren pat shapang kata ka cause and effect ukren shapang kata ladang ale kum ni kan japat kum tai wong pimudur pan ki brio ki barai kelung kensan kata ka bor kata ka gravity kan jano naga berthei wong le kum no bahaga bakum kata ka por itai brio ka kemi ka badang bat i kelung
kin her kan san sejrong bat hakapor bakan wanno bakan don biang kata ka gravity laban mensau biang uta ukhlum lani kata ka brio wang kanum la banlong hakabakut uong ye kini kentin ublai uthau ye ka berthai lani ka universe ki don kita ki fundamental laws ki bala bain lani labu ya ka bakade ban yat ling bakat ni batam na kata kanum la ban urlong namar lada ka palat nang takan kta ya ka berthai barok kowe But hakabakat do uni ubrio u Godfrey Leibniz wong ye gini kentian. Wat kedau yo blay. Pej ye katemai. Manu ba kawang yo tau mau. Manu ba jiet ban kawang yo tau mau. Day u tau brio u batmus niyo. Kihin men baki para ki jonga u ong uni ubrio. Wat keno yo blay. Ubu rom ye ka jingrai ka jongpi. Bat kata karai ka jongpi bun sien. Ka penmong kapen mensau bat ka ktaru ye ki wei ki brio kidan ki brio ki baong hagini kisngi pastor ngam tre shu ye ka ban lejing ye seng balai ngamla ban mudur bah ka balang ki don ki brio ki batu no ye ka kam ka jonga ka banga besa ye ilok bat i kun ye jonga bat mentang ngam don kam shu namar kita ki brio ki don ye ka pisa kata ka rai ka banging shim ublei u yo i ula ban pensange hadoi u burom ya ga ei ka ba pipishim ya ga rai kawai pat balai ba ublai usha yo brio ba unjinjar ublai ru ukwa ba manga bat mapi ngin jinjar ngin sngow thu ya ga pain lani ya kata ka struggle dai namar bangila ban yarap lem ya ki wei pat ki henmen ba ki para ki jongi ki bamat ya ki jing e upol ong ha ka shiti ka jong u sheki korin kalenong ka baningkong lai bat nyo ka shiti ka baar ka jong apostol Paul sheki nong korin kalenong ka baningkong lai hadu ka nyo ka dekhon ngan puli tang ya ka dekhot ka balai uong kumni uba pentingen yangi ha ka jingjenjar jongi baro kenang ya ka ban aibor yangi ban pentingen ya kita ki baha kanu ka jingjenjar dakata ka jing pentingen daka bala pentingen yang hi dau blai ya kani ka ju ka jing pentingen kani ka ju ka jing mat ka jongi ka bangi ngi mat laningi experience ngila ban ya thu shikiwei bau blai ulong kum ta bau blai ulong kum ni to le no kum ni wadu jing kerman pangi thu ipi dai tang habang amat ye jing e manga ngan sa sngow thu pleng ban long kum ni kum ba pipi mat kalong ka ba e Balong u Kristan u bashisha kalong ka ba e ba Balong Kristan u bashisha lani balong u tau real Kristan kumba u Kris u kwa yang abad dia pi kalong ka ba e ba lada ngalayat menta kum u tau Kristan ngas ngau thu habanga persang man laga sngi ki men bagi para ngas ngau thu ka target kawan nasyani bat nasyatai kiktin ka bagi keren kum ni bat kum tai badai kan ni ken ka ba penlong yang abangan ngau thu ye jing e ka ba ka perthei kaman banga ngau thuru kumno ban yarap lem ye ki bat ban yalam ye ki syeka kejat jenga ding pna ka jong trai baga bakhat du ki henmen baki para ki jonga hakani ka janmit jonga ni gisngi balai ba ublai usha ya ubrio ban ya lingba ki jing e ublai ukwa yang abad ye pi bangin yat ling bangin ni gijing ele kalong bau blai ukwa yangi bangin sngow thu ba bangin tip ya ka jingmut ka badan ha ka do nut jong u ukwa ngan bu agak tin nong way God allow us to suffer in order for us to know God's perspective ukwa yanga ba dia pi bangin sngow thu ya ki jingmut ki ba shalandat ki jong blai ki ba utmu da kum way lani ukmu da kum ni da kum tai yanga ba dia pi minta nginomla ban sngow thu and wala ngila ya lingba ya gini ngin sa ngau thu ya ka ai ka bau blai udon ya ka jing thmu nai ka mata ka jing em ka jongi pigen mau ya ka kitab ka jong Jeremiah ka lenong ka ba arpu kundai ka dekhot ka ba khat wei la da pi puliru i ka dekhot ki ba shakmat pinyo i ka ba uni u Jeremiah ula tho ya ka tu ka shiti shakibriu ki ba don ha ka ying jong ka jing long mrau ha Babylon baru loong bangadon ya ka plan ka babam jukut na gamta jongpi henry minta pin numpat laj na kini ka jinglong brau pin hapsa hangta daki pau teligis nem
พินหับสงทุชัวบาเลยลานิกากับบัเป็นลงยาพีบาพิลายโยกะรีจงกะจิงคุลาร์เฮนไรเมนตาพิวันเบียงฮากะยิงนายกะมันตากะจิงกะจงพี่กันเมายากะกิตามกะจงเจรมายากะเลนองกะบะอาร์พุกันได้กะดะขัดกะบะขัดไว้ลาดะพี่ปุเลรูอีกะดะขัดกะบะชักมัดเพนโยอีกะบะอุนีอุเจรมายาอุลาโทยากะตุกะชิทีชักิบริวกิบะดอนฮากะยิงจงกะจิงลองมราวฮาบาบิลอนbaru laong bangadon ya ka plan ka babam jukut na ka mata jongpi henry minta pin numpat laj na kini ka jinglong brau pin hap sa hang ta da ki pau tali snem pin hap snau thu shwa balai lanika ka ba penlong ya pi ba pilayo ya ka ri jong ka jingkular henry minta pi wan biang ha ka ying jong ka jinglong brau pilalaj teng na Egypt ka balong ka ying jong ka jinglong brau pilayo ya ka ta ka promised land ka ri jong ka jingkular ka bang ai ya pi henry snau thu pat balai pi wan biang hang ni ha ka ri jong ka ying jong ka jinglong brau ha Babylon wa ngadon ya ka plan ka nam ta jong pi henry minta ngan numpatเละบันปลายอยู่พี่ฮันได้พินหับบัญญาอิมหังตาชองสะหังตากระดกขดกระบะขันได้กระบะชิพาวแล้วได้พี่ปุลีกระบะชักมันแล้วก็ได้พี่บันชองกุริมชองหังตาแล้วก็ได้พี่บันเตรกะกำกะจำบันโยยกะ profit กะโยนองหังตาบันเตร business ฮับปอกระตากะรีชองหังตานามารพินชองสแลมนามารหาดุมันตาเพ่มปัดสงาวทั่วยากะกะบังงากว่าอย่าพี่บะพินแหละงากว่าบังงันลงมังอาอุเบลจงพี่บัดพี่พินลงกิบริวจงอาเห็นไรยากะตารุพี่เล่กัดกับพี่พิมอนก็บางเราองเช็คมันอุบเลยว่างากว่าบัดงา respect งาบุรอมยากไรก็จงพี่กิปาร์ล็อกก็จงอ่ะนิโยอียากจิงยับกับบลองกัตกันนงชูนกับคราวก็จงอุบริวกับบางยามงีปัดก็ดอนวดหาบางมาดยากจิงดูโนกิบะเอียกิบะทอนให้กิเยงกิเซมก็จงอีตั้งหังนิรูพินโยอียากะตางกะดอนุดกะจงเบลยและนี่กะจิงมุดจิงบรคันกะจงเบลยยากะจิงยับงีตีงีโยอีบาอุบริอุเล็กเนาะกะดีกะจิงเป็นยาคลาดพิเทบอุเบลยอุโยอียากะจิงยับกุมเนาะอุเบลยอุโยอีกุมเนยากะจิงยับบาอมเดบาอุดุเนาะอุโยอีบาอุบริวอุบายาลิงบากะจิงยาลันตีปิลกริมอุวันพายเบียงชายเยงชงเนจังตั้งหังตารุพิญโยอีกีอาร์ตลีกีจิงบัตัยกีจิงสงาวทัวอุบริวอุโยอียกจิงยับดักกุมเวอุบเลยอุโยอียกจิงยับดักกุมเวอุบเลยอุชายังอีบังเงียเลงบกิจิงงามติบนังเนชักมัดกีเห็นแมนบกิปารากีจงอากีกีจิงกีบังเงียกันดูตีนกีจงอุบเลยกลายทัวบักลาบัตัยกีจิงกีบักคำคราวกีบังเงียเสียกันดูกุมกีบังเงียกจิงบักลาจงบบุนกิบริวกิองละบันลงคริสตานก็ลงกับสุกบันลงคริสตานกันน้ำเซตันกับคำ is very easy กับสุกพลันบัดบุนกิยบุตรยากตะกัลนตีบัดกิยเละยากตาเรบันลงอุคริสตานอุบชิชานาดูมันเดย์ฮาดูซันเดย์ได้กับบาบาบัดกิจิงจินจาร์กิจิงกิบาพิพิญญกันดูกัดนางมีกิสงีเห็นไรงำมุดกิเห็นมันบักิปารากิจงอาบันปันดูมันเสียมยาพีอุบเลยอุดอนยากจิงทโมจงกับฮับโปกับเนงบัดกีบัดจาฮักกับเปิดไทยกียาดลิงบากับตีกับบัดดอนบอร์กิจงอีเวย์ซิมยิงอินนอมฮับเคลมกับจิงติบกิจงอุกปาอุจงอาอุบาฮับเนงกับตีนกิจงเบลย์กิทุยังงี้กับกอสเปลอุมาทิอัสกันอุตามยังอาบัดยพีเก็บเอาเบลย์อุลาเท้าดักินกิตีกิจงอุบันองยางเงี้ยเท้าอยู่บริวฮักกับดุรกิจงอุฮีบัดอมตั้งกตาฮาบาอุบริวอุลาเล่ฮัลกจงกมันกุมบามางาบัดมาพีงิจูเล่บักจิงยิมจงีลาดังยิเป็ดยากมินนอร์ยิมสงสารองยากกับังยิงเล่งิสงเลรานยากกับังยิงเล่นามาอุบริวอุโยอียากิตาบารอพิเลกับบรินะกับป้าอุบริวอุโยอียากิตาฮันเรอุตาอุบริอาราจาร์สเนมตัมมินชวาอุลาเล่ยากบะอมดันมนูบาลาเล่อุลาพะยาเราจงอุโคนอุบลาคามารวยบันเป็นเอ็มยาโนยาพีปัดยังปัดเดยูจีสุรุอุบาลามาดยากจิงจันจาร์พิลาบันมุดดอร์กิจิงกิบามางาบัดมาพีงิมานกิมปัดลงบันคอมเพร์
ya ka ka bau Jisu ulamat dei namar kata gadau ka sorka room ka don hakaan ka jongka ka constitution ka jongka baga dei ban protect lani ban yada yalagi jongki citizen ki nong shong shnong ki jongka baya ki ni ki nong shong shnong lani ki badai ki basa haka nong ba room lani ki di briu jong ka room ki nom dei ban yad ling baga ding pana ki men bagi para ki jonga Jisu ushim ya kata. Bat ong utu nong ruai ubang ngau tanat abang ruai. Nginomla aban ngau tu kumno lani hadu katno. Jisu ulasya halur kading pena nagam ta jompi. Wat ong tang mapi bijenjar. Jisu ulashim ya kabha kababun nagam ta jompi bat nagam ta jonga. Ublay unyarap bat ublay unkerku. Ya gani gajing ya selok gajing pen kan mau. Baban jubab ya gini ke jingkeli kabalakta ya ke jingim jongaru pat ngajukeli ya gini ke jingkeli bat bon ke hinmen bagi para ke jonga ngatip bapia le ya gani pat ngaget bau blai unkerku ya pi kat bagi sngi kipor kinang yad pada katayo ka bansawan ngin sa address pat ya gawi ke jingkeli ngan persyang ban keren syapang gawai pat ke jingkeli syai ublai udan ha ka jinjenjar ka ba ubri umat bat ka sonde ka bakaddo kumno kum ki Kristan ngin le nang ni syakmat ublay unyarap ublay unkerku ya ke jingit selok kabala keren na pereng jung ke jing tulat naik ka ka buram ka ublay amen ngin le banya shim bentalang haka jingya duai lang kumbangilale men syam tayaw bat kini kiman ngakhot ya pi baro pidon haki yeng kisem pidon hangno ba pia snok tilang ya ga jing shakri blai haki ni ga janmin pidinya shim mentalang haki jing duai pilaban dem haki khosio pilaban shong haki jaga shong bat pelet ya ga ni ga por haki jing duai ngin dia duai ya kini kiman ngin aingu yo blai namar hadu ka ni ga sngi u blai ulari ula penim yang abat ya pi hadu ka ni ka klepmat ka bamenta POE ka mit ka jompi ka dap da ga bam POE ka pitia min mit ka don ka tunum halor ka sat ka jongpi kala kam shimla yo ban sho ya pi ublei ka khu ya pi ngin ai ngu ya kata ngin duai ru ban ngin yam bau blai un pen khia ele ga jong kari bat kari India ka ba i ka jongi bat ya ka perthai ba un ai lat ru yo ubriu sa chi sen pat ulale ya ka jing long krau ki jong u ban yale persya yo blai ngin duai bau blai un ai lat bat ka ba khat do ngin duai ya ka jing ya dei ki jong i shimat bat law nong panem hatu blai baru blai ngi don hajan lani ngi jingai nau blai tu ngi lek lang hau blai ai ke jing duai tu ngi duai lang ngi wan nak mat jong mi au blai ubau kpa u jongi ubah beneng melong ublai uba khuj uba ka khet ga jome ko trai ki her ki khero pat ki angel baki mani baki yaro baki ong bami melong ublai jong ki blai baru trai jong ki trai ublai uba dan hok ban yo ye ga jing mani ublai uba dan hok ban yo ye ga jing yaro ge jongi bat ablai ha ga no pai jong ga ni ga sngi ngi wan ko kan rahat ba e ban ai ngo ye me namar ki ei baro ye ke ba melale ai ga jing im ga jongi ke ba hoot ko kan ran de ke thlit briu ngimla ban snau thu ngimla ban shampang bahadu ke ne ke khlip mat ka ba menta go trai medang ri pen im yangi hoot la da me thau ye ke jingle ke jongi trai la da me yo i la da me yit ye ke donu jongi trai ngi snau thu ban ngi tim ablai ba ngi shem bangi long ke baduna hakmat jong me ane ko trai ngi wan hakmat jong me bandem ba ban ngu hakmat jong me banau trai ngi ai ngu bangi yaro ya me melong ublai ubakrau ubadai ban yaro ban mani kat ba ka perthai kat bangi dang ring ban ngi dang penhiar mensi maga jing im ga jongi kan rat ba ngi dwai hagane ga por ba me menis nei ban yalam ru yangi men pen khia ya ga ri ga jongi ko trai men ban khia ya ga ri India ga ba it ga jongi men pen khia ya ka perthai ko kan ran ngayo i ha gani gisngi ba ka perthai ka stang banwan ka stang ban snow thu ko kan ran ba ka lale persya ya ka man ka jongmi ba dai hang ni ko kan ran ablai jonga ye dwai ba men snei ban snow yang ina beneng ba ho ba men shash ko re ka jing dwai ke jongi ado men ta ko kan ran mem shimla jingai no nangi ado men ta ko trai ablai jonga abangi mat ye ke jing ngi mat ye ke jing yale aga jing im ke jongi
ko trai ba en ngis ngau tho ba dei ke bangi ngi le hi oi ko kan rat kum ki kon kristan ngi de ban ya dru ling ba ki jing ke jing tan jo ba dei tang hang ta ya ka bangi la ban pe lan ngi long ne em ki kristan ki batang ganam lan ki kristan ki ba shisha ken rat ba ngi dwai ba men ai pat ha ubriu ya kalan baun syakri ya me ba hohan baun pa baun man nak mat jome go trai kat bakalat kadang don kat baka jingkang kadang pli kat baka jingkhot hadu kan ke klemat kadang don nginom phat ngai shu na me